Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antorni. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam da kasni. Nedang step jong ka khat artrik unailar ki brio ki bamla ban ithu ki la Prong jubor shapo kane ka Krem Mawjymbuiñ Mountain Ram East Castles District. Ki brio ki bam tip ki blapan pat ya ka tala balalap da ki nongkmi ba kala denru ka jingle niam hapo umau ubaki riunget Hindu ki nget ba udai ushif lingga nalor ki syarak balathang bat kapisa belabu hajan jong uni umau. Ki runar ki bamla bantip ki la Prong jubor syapo jong kane ka Krem bat penpat ru ya ka tala bala pendat ya ka kerdam. Kamat jong ka Krem Mawjymbuiñ ka bahab hahima Mountain Ram ka day ka badan ka jing penbet haying bisha namar mukot duma bande niam hakra Mawjymbuiñ kadang don hapdeng ka jing bisha jong ka ying kashiri. La ban kadaw hangni ka yung kashiri Meghalaya High Court kadang syong bishar ya ka mukot duma halor ka jing kentad ay jing bit jong ka dorbar shnong Mountain Ram banit le niam kiriunget Hindu hapo kani ka Krem. Ya kani ka mukot duma la mudui da ka kinhun yatra ka ka society bala register. Ka yung kashiri klabu ban syong bishar biang ya kani ka mukot duma haka khat sautrik unailar. I was told that they have filed a case in most of our decisions. Yes, we don't keep permanent personnel, but yeah, police always are there and they always, time to time they do mobile patrolling in the area, but not we don't keep any in Mawjymbuiñ.